kubor na kashlem jong unongsan hima. Kajingyay ban jong kijing pang kijing shitom kibane de kisnem le se shisha kalong kajing do jing karmen bar kajing sngurit mensim kamtam mi ki long yeng long sem ki balamat bar ye kendo ye ki bakum gidi kijing Henry kum ki breu le se in hab ban shupriang usamla donbor marsra arpu pras nem karata menta de kisnem ulama de kijing ha ka ba ulah ban shuthia klemki namar ka jingpang ka bala ban ya u na du snem arajar khat saw hadu menta menne ha ka ba ka ni ka la penlong ya u ba un hab ban shuthia menta la khandai snem ai ha ka ba umla ban khi bat ban ya ban yeng ka khubor ka ba sngotan nat pat kalong halor ka ni ba hapdeng ka jing snorit mensim kakinhon jong kinong tray mystery bat kibashna furniture yakabala tip kum ko all furniture association west khasi hills bat kiwei ki reo pat ba hapo ke jing alam jong ba sanchar bor kharja rin ubade president jong ka seng bat ba keu langrin vice president kila lej ban jingo bat pe yonu samla ubala thia apang menta la khandai snem kanthi la pen pau ba ka jing lej jingo jong kate ke kin hon yo tu samla kalong kum shibenta ka jingle isen a but I ngolem badru pan senyang yu amdei de ka ba ai tang de ka seng jong ki Henry le snok ti langru de ki wei pat ki reu pat ba ki badon ka mensim ngolem hagate ka snile don langru ba overshilan sangriang sordar jong ka snong sangriang ka kong lila nong khar bat ki wei to kani kong nakaliang jongi kum ka asison jongi ka bangi don mentah ngi wan mentah kani ka jaka ni ka jing ka jongti ba ngimdon shibun na ka benta ba ngin yo ban yarap yapi re kini khindiat kani ru kong ya tho yapi shai mentah ban ong ba kam dei tang ka jongi tenre kala dei na ki babun ki pa ba ka bangi ngi ya tho ngi yalap ya kene ka jing kenduk jong kaying jong pi te ki babun ki prolog ki bania kenduk halenti hadukan kum ta ter kira don benta ha kene ka bangi ngi yo ban wan ka jong pi te kene sim kong sa pandon kam ya kene kat ka bapi pis ngobet ya ka to kublai bon ublai ker kuai ti ngatap da kajing snokman ka pakraw ban yo i ya ki senjam ki pagi khun Sinong kun tau ki simak sinjam ban kanet ni sekibat don ya ki jing sitom jinjar kumpagilong ini bahe ini kajing don jong kini ki core teknologi hari kini sini jong ki pemerintah ngelapan ong kubur ki kubur snowlen itu segeleng ki jaka panyo ilang pagi ni kilat patai kubur iyo i sisa ya ki kubur haka pagi wajba ki snok ti ban mo ban senyang na kunta ki basyan jenjar ki basyan hakalana tingange biru phile kuntahi aging syaka asusun kajampi ki dei nam mo nam ta ban bala ban penbian ya kajing kesen kajampi ndai menta pada ki don ya kemensin ban wan kenerti ban yarap lem nam ta ini kun snok kunta jong ibalah don haga kajing ton kajing ston kum udon sobrasno nas ngawan ong komot na ay nang sim yapi nang ya chaprang pernah kerman skam ba ublay un ku yapi ki kam ki kini ki bapitre ki dukan ki bapidan ki jingtre ki bapitre ublay un ku yapi pat ngalapan om kin may nga appreciate yak ay bapile kum ut soras nang ngam don iban om tende tang di tin kerku gedong ublay un ngelam yapi yaki no kam tam bat yaki weru ki parat kon haka bapinang lakban yo ya ki kerku na baki kam pi ki bapitre cho ka kepala penlong yang ikum ka All Furniture Association nama ta banwan ban pek ban jungok bat bawan solam ya ini di ba don bor marsra ha ban kong kolong bang ila yo ya kejing tip na kamta chong i ba ka ne kejing pang kala ban ya i la palat menta ya ka khandai tali kisnam te ha bang i pek bang yo ya barwan kan tu na kamta chong i ngim la ban pek tang lagi jong ki khmat bengim la ban hun tang hala jong ka mensim ke jongi
dan re da kilat kilenti pada kawe kasur ke jongi kum ka association ngilayo ya ke ban wan ban ngolem na kamta jong i bat gane ke jing solem ke jongi kum ka association kam dai tang ki jongi dan re da ki babun ki basbun jong ki paralok ki parajor kinong chong yeu kinong chong hat kinong tray ki office ki baper ki ba ki lano kelut mensim daga jing age berkejing surit ke jongki na ka banta ban yano donation na ka banta ban ai solam na ka banta jong ni iba dan por masyarakat.